step ke basuk bat ke bakmen ya pi baro ki baju pet ya kani ke channel Good News TV. Bat ngaingu yu blay ubala ai biang hangi sasisian ya ke bakum kani ke lat ka bakirpang bangin yo ya ke ban puson naga ketien ke jong blay hakani ke step. Bat ngai ku blay kerpang ru ya pi baro iwe pe iwe hakani ke step. Haka kerteng ke batiang tam bat ke badon bor tam ke jong try ber unong penim jongi u Jesus Christ. Parolok ba ien nganget babon na pleng jongi ngijia kendu ya gijing bat kijing yale haga jing gejongi ke baman lagas ngi bat kidon arjat kini gijing bat gijing yale kibangi ngiya kendu haga jing gejongi kawi kalak benlong gijing lani gijing yale kabangi ngiya kendu haki ki bashabar gijing hakado ngalak benong kum gijing pang gijing shitom gijing syak ban ben lani gijing duk gijing kerdu kawi pat gijing yale kabangi ngiya kendu kalong haki ki bashapo kalak benlong kum gijing khuslai gijing syap tieng gijing arta tien bat kum ta ter gijing keli kabangakwa ya kabangin ya puson lang kamdei laki jing ki wan ne Henry gijing keli kabangi dei ya kaban keli ya lade kalong hatu gijinget gejongi kas kem ne habawan gijing bat gijing yale parlok ba ien kajing puson naga ketien gejong ublay hakani ka step ka bamenta kalong syapang kajinget ka bomki hapdeng kijing tenju kajinget ka bomki hapdeng kijing tenju ya ka bala pensyong nong rim naga shiti gejong Jacob kalenong ka baningkong kadukot ka baar hadu ka basaw kikintien ki boong tu pinyo ya ka kajing kemen sudah ko para banget ba iet jonga haba pi hab ha gejing tenju ki babun jat haba pi tip bagata ka ba perang ya gejinget jong pi ka penlong ya gejing ya sha Henry kani gejing ya sha to ai kan yo yala ka jing trai bajanai ba pin yo long ki bajanai bat ki ba teli biang ki bom duna haki ru u Jacob haba utho yakini ki Chris yakini ka shiti syaki Kristan Jew ki badon hapeng kata ka jing sapret bat ka jing kinwin namar ka jing mat ka jongki ya kata ka jing namar ka jinget kidon ha ka por jong ka jing syak nyot ben kidon ru ha ka por jong ka jing syak ban ben kila du no ya kata ka jing sngo scam bat kum ju ru ya kata ka jing shong suk shong san bat ha ka bakum ka ni ka por u Jacob utho ya ka ni ka shiti ka balik si kan pen kendit ya kiru haba uong tu pinyo ya ka jing kemen sudah haba pi hab haki jing tenju ki ba bonjat parolok ba ien mentangin yu puson ya kani ka jinget hapeng gi jing tenju ka jinget ka baskem ka jia ladangi pet ya gi jing daki khmat jong ka jing kermen tu pinyo ya ka jing kemen sudah haba ya kendu ya gi jing tenju ki ba bonjat kani kalong kum ka ketin kentu lani ka jing pha ka kentien tu pinyo nyu hang ni kalong kum kata ka kentien bangin yet yalade ngin khmi thu bha ka kren ya ga jingmut ka jing perkhat ga jongi om ya ga jing sngo ga jongi bangin khmi thu bangin pet thu ya kita ki jing tenju ki bangi ngi ya kendu ha ga jing ga jongi u Jacob habu tho ya kane ka shiti habu ong ya kini ki jing tenju habu kren ya kini ka jing tenju u Jacob uklam ong bagi jing tenju kilong ka jing kemen Henry ukentu pat yangi ban pet yaka lani bangin yithu yaka daka khmat ka bakin jaman siam haba u Jacob u ong ki jing tenju ki ba bon chat kala ban long ki jing ki ba hakamet ke jongi lani kala ban long ki jing ki ba haka jingmut jing perkhat ke jongi lani kala ban long ru ke jing haka jinglong ka bakin jaman siam ke jongi bat kum ta ter parolok be ien haba ngi don ya kani ka jinget ka baskem ho ngi sngo thu ya ka jingpang jong ka jing tenju Henry ka jinget ka hikai yangi kumnu bangin kemen haka namar ba ka jinget ka pin scam yangi ba ublay ulong uba crowbor bat ubadon bor baro ubadon kata ka jing shampang ka bangin namla ya ka ban perkhat bat ubadon bat ba ubalong ru ublay uba tiplot shapang jongi ka jinget ka jongi ka ai jingkermen hangi ba ublay unweng yakini ki jing bat ki jing tenju
kibangi ngiya kendu bat ngis ngau thuru ba ka jingten ju kalong ban pen bha ya kata ka linti ke jongi lani ban khanglat ya kita ki linti ki babakla ki jongi ublai jongi utep kumno ban ai bat ban weng ya kita ki jingten ju hakaya bat haka jing start ke jong uhi parlok be ie ka jingkman ka wan hangi ladangi don ya kani ka jing sngut hu ba kita ki jingten ju ki banging ya kendu kemdei ki basulong leno henrei ki long ki badon ya ka jingtmu ka bana ublai ka jingai ka baskam ka sngut hu ru ya ka jingtmu jong ka jingten ju kani ka shithi ka pen kan mauru yangi ba ka jingten ju ka pen skam ya ka jingai ka jongi bat ka pen mi ru ya ka jingyai sha ha ka jing im ka jongi ujakap uong haba pitip kani ka thau bat ka kedawru ya ka jinglong baskem bat ka batikna bangi tip parlok be ie habangi don ya kani ka jingai ka baskem bat ka jingsngu thu ka bashisha ya ka jinglong ka jong ublai ba ublai ubu knang ya kini ki mau jing hakmat ka jongi bangin sngu thu shai ba klem mau nginom la banle yaki baro bat bagi jing persang gi jongi ru dalade kanlong ka bale no namar ublai u ai ya gi jing ten ju hangi ban pen bha bat ban pen bet ya ga jinglong ga jongi henrei ka bas ngau si kalong habangim sngu thu ya kani ga jing habangim sngu thu ya kini gi jing ten ju ngi phai bat ngi wat iki lat bat ya gi jing yarap ga jongi shaki ki jong ka perthai da ka baklet no yu ublai ka jingten ju ka jong ublai yangi kalong kum unong thauk siar baki jingten ju kalong ban pen bha om ban pen jot yangi unong thauk siar habau kwa ban pen itnat ya kani ka siar upen non kam de kini ki phlia ding ban pen shwa ya ka siar bat pen wandur ya ka kat kum ka jing kwa ka jong u kalong ru kum ju yangi parlok be in ublai usha ya ki jingten ju hangi bat yoi ya kata ka jing scam bat ya kata ka jing yai ne ka jongi ha u ban pen klan ya kata ka jinget ka jongi ka jinget ka baklem ka jingten ju kampat long ka jinget ka bashisha kani ka shithi ka hikai yangi ba ki jingten ju ka penlong ya ka jingyai sha ka jingyai sha ka de ka ta ka ka ba bat scam yangi ha kata ka jinglong ka ba ken jaman sim ka jongi ban yai ne hadu ka bakut what happening gi jing ki ba bon sertap ha ga jing im ga jongi klem ga jing kan randien ka jingai ka bas kham ka ya lam sha ga jing san ha ga jing long ka ba ken jaman siem kani ga shithi ka pen kan mauru bagita ki jing yai sha ki wanra ya ga jing tray bat ya ga jing long ka ba janai bat ki bom duna ha ki ru parlok ba ie nganget ba barok ngi kwa ban poi sha kani ka thong banlong ki ba janai ha ga jing im ga jongi bat u jacob haba ukran ye kani ga jinglong janai kam tho bangila byanglut lani kita ki bak lam don shu kanu ga jing bakla ga jing im ga jongki lani ki bak lam don pop henrei ka jing janai ka kdo ya ga jinglong ka bakin jaman sim ka kdo ya ki bakin jaman sim ka jing janai ka long bangin san ha ga jinglong men sim ga jongi ka jing thmu ga jong ublai ling ba ga jing ten ju ga jong u kam dei ba un weng no ya kata ka jing suk nangi henrei bangin yo long kom balong u jisu kris u ba phai shu ublai haki ki baro ladangi ngi persang banya khun ye kini gi jing daga jing start ga jongi daga jing snow thu ga jongi kan nang wan ra ye ki ba kham henrei habangi phai shu utrai daga jingai ke bas kem ke jongi kata ka jing sha kan pendep ya kita ke jing tenju baro bat kan pen prang ya ke jing im ke jongi ka jingai ke bas kem ka kren haki dot nut ke jongi ban ong try ngashania yaladi haga jing penyat ka bastat ke jong me sha ku try bagita ke jing tenju kin pen scam shu bat kin pen klan bor shu ya ke ke jingai ke jonga ngangat scam ublain yo ya ka ban kurku ya ini jingnya selok ibalengkot hakan ke step ublay na gabenta ka buram ga jong u amen ngin pendam ha ga jing duai ini duai
ablay ubalong ukpa jungi ubah habneng ngi aingu yame ko tra chi subi ien ya gajing don rengkat gajong me ko kenrat ba kodor leng ba jong ni ka step ka bamenta ko pa habang iyo ko tra bi ya ka ban puson lengkot nagani ka ktien ka ba im bat ka ba khut ki jong me ko pa ya rap ko kenrat bi ba kini ki khubor ki ba ngi lo snow leng ba jong ni ka step ko trai kandalong ka jingker khu yengi ko kenrat ba kodor ki ba ngap bat ki ba syak skor ya ka bat bakan longru ka bor yengi ko kenrat ba kodor banginang la ban yaj bat ka mit labat sngi ko kendar bi yarap yengi baro iwe piwe ko try jisu bi bangin nang don bat bangin nang yai shani hame ko try bangin bat scam ko kendat bakodor ya ke jinget ke jongi ko try ban IT yala dia tang hame ko kendat bakodor bawat apdeng ki jing ba ki jing yale ki jing tenju ki babun ha ke jing im ke jongi ki wan ko kendat bi Henry, ai bangin don ni ka men siam juga jing nget scam hame ban shani hame ban IT ki baro haga jing yalam ka bastatam bat ka beren bor tam gejong me shimti ngi kumni kumbang ngi long ko try bat pelat ko kendat ngi daga jing ku ka bagan sai tam gejong me snow daga ngu bap deng ko pai gejing duai na bah ka kerteng gejong jisu ngapan amen